Te paralok ne kai u local rice beer drinks mo. Rice. Alright. Peit. Khlem sep ei. Ïoh than eh. Hello paralok parajor, te pdiang sngewbha ïa phi baroh ha kane YouTube channel jong ngi, sa shisien te mynta la dum ei mo. First day jong ngi hangne hapoh Gangtok. Te ngi first day mynnin ruh mo. Tang ba long ngi khlem, ngi khlem leit shang ei, ngi la kut noh kamra. Te mynta sngi pat ngin ïa leit kai noh kine market ne hajan kein. Katba ngim pat shim, katba ngim pat wai ar shaka ei ba ngin leit sha ki Indo border ei te. Ngin, hooid, mynta ngin shang kai shuwa hangne hajan ïa ki market da ka kjat te bad ngin ïa leit bam artat. Ngin sa pyni lang ïa phi ruh. Hooid. Don local ha jaka bam, jaka sah, lane market mo. Hooid. Lane ka riam ka beit ruh khriat ne ym khriat te ngin shu ïa mih mynta shiphang. Ngi la ïa pynkhreh ïa kane khynsoit, kham ïa phong ïa ki jaiñ, kham rben khyndiat. Da, jal ngin ïa noh. Kane kein ka hotel ka jong ngi. Style. Style bha. Peit da phi leit da ka kali shapoh MG Road. Hap ki station neng. Kwah leit da ka kjat shortcut nangne. Ngin ïa shortcut mynta sngi kham khnang ban tip lad tip lynti dei. Burger King ngi sah hajan Burger King. Oh, kane. Burger King. Jal ngin ïa kiew. Da jrong re to mo step dei. Peit te la dei i te sha te. Oh, la dei i dukan. Long kumba long sha Shimla de la kiew re. Oh. Ma. Shim da ka lip. Peit ngi la poi hynne mynta, kane pat dei ra ka MG Road mo, peit the the ruh ka mall mat. Hooid. Lal Bazar ne. MG Road ïaid nangtei. Ïaid nangtei. Nangtei kein. Ngin sa ïa wan rung tu Lal Bazar mo. Katba dang lap mo. Hooid. Peit jaiñ second hand. Hooid ne. Hei ïoh tracksuit ei. Tu ïoh thias thias. Ni second hand ne, hooid. Dei re. Dei re. Patun sa peit. Peit te jacket, bad te ngan peit kai ba ïong, bad ne. Takali. Isai dei. Takali kai. Te trai phong long ne. Kri dor shop hi. Ye kitna bhaiya? Bu pat ha ei kin bi. Hai. Shim na. Shim na. La jrong, la jrong. La jrong. Side this side. Rimuin te. Chal. Balei rimuin hap rimuin hi eng. Ngan sa shim pat hi namar hynriew spah tyngka dang ïoh dang bit dor te. Bit dor te bit dor dang kam ne em second hand. Ym dei re second hand thymmai. Bakla ma nga. Dang brand new beit. Hynrei shu shu phra spah tyngka la te. Style. Style, style. Sa ka sa te dang nyuk nyuk shuwa. MG Market i khuid ma. Aduh, 10 baje sini. Oh, ini ruh bas eh. Nice. Ngan kam hi ki chota. Ngi ba dang sah hajan tang ba. Phong shu itu ba wan na ïa ma bi. Da la dep pat dep wan biang la shai ma. Ha? Oh, hooid. Bas. 500 ki jai chok bi. Hooid. Tang hein. Khuid ne. Oi, peit. Oi, ym don dien biak kwai, dien gutka re. Da lem ni Shillong ruh la best mo, PB. Oi. Hangi dang sah. Te peit paralok, mynta ngi la poi hangne kan. Kane kan kita ka MG Road mo. Hai. Peit hoi, peit ka thie ïaid kali shatei. Ni ka jat. Finally. Hoi. Kumno? Welcome to MG. Ni so style sa khui hati. Hoi. Wow. Em, ka don ka jaka shongkai ruh te. Ma. Jaka wan lai thaja wan. Oh, dang shan. Dang shan dei. Tu bi teddy bear, u peit ïa phi tu polar bear. Peit ki vlogger shan ne ka sha wan don te ruh vlogger. No. Pahuh dei. Peit jaka bam ruh ki bun ha. Ta ka daw sa ong ïa bi. Ta ka daw bi mynniang sa ong challenge bam bi shatei. Hei shatei ha te ki rukom buh. Syntiew ïa ruh. Ki dieng ruh ma. Khuid ha. Kumne kein best ba bym don kali te. Ha PB mynta bym don shuh tu nongding madan. Da leh kumne. Best ha. Te paralok, katto ngi la ïa dep ban ïa post dur hangne mo. Bad ini model ruh. Te kin sngewbha lada phi kwah i ki dur ki jong ngi, sa follow ïa ngi hapoh Instagram bad sa leit check ïa ka page ka jong ngi mo ha Instagram bad phin sa i ki dur kiba ngi shon hangne hapoh Sikkim bad ha kine ki ha bad ha ki jaka kiba pher ba pher ha kane ka nongbah Sikkim phin sa i ba ngin sa buh hapoh Instagram. Dei. Bad lada phi ïai shi ïai follow ïa ngi phin ïohi ruh ïa ki kynja jingtip jong ngi. Oh, ai. Kiba ngi shait pynlong man la ka por sha ka por. Oh, ai. Bad ngi ju ïaleh ban wanrah gift na ka jaka kaba ngi khmih mo bi. Giveaway sha. Giveaway. Oh, ai. Te mynta ngin dang ïaid kai beit kane. Natu dang ngi la so fresh ka met ngi sa leit ban bam namar ba tang 10 baje hangne ki la khang ka dukan mo. Dei. Sia. So tynat ne, so waste ne wan shane Gangtok. Best em. Encourage ïa baroh kin don. Ha. Long peace hate ym don. Ym don to se, ym don horn kali, ym don, tang ki briew beit. No noise pollution. No noise pollution, shisha. Ki jaka bam ruh phi sia. Style kan. Alright. Jaka bam style shisha. Phi la ïoh ne em ïa kato ka aïu? Dukan bam. La ïoh. La ïoh. Oh, ta la ïa rwai. Tem chu rwai. Te ngi leit bam ka dang dei first day ka jong ngi. Te ngim pat lah ban jied da ki jingbam masala. Ban bam Chinese, te ngin bam beit shuwa da ka ja thali beit kan. Nang ba ngin long kum ba ngi bam wan bam ja ïing jong ki Sikkimese, te nang ba ngin adapt. Te jong ngin ïa noh. Jong. Oi, ini ri jaka bam sweet dei. Ngin peit da ngi poi shane ngin ïa wan bam sweet, mat sweet. Tang ba shane ruh mo bi ki dkhar tu ki dkhar hi mo ki don beit ma. U dei ki kiew te jrong. Jaka ïang pulit ne jaka dih sha ne. Hey, so cute, yeah. See? Tiny, tiny house. A tiny house. Hey, se ki nong post shadien. Hai shane bi. Hi hi. Peit se ki bor, peit, peit ki khyllung baroh, peit bha. Peit bha. Ki mrad baroh hangne namta jong phi ma baba kong kong. Peit se jingbun mrad kine Sikkim te. Hei, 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 kiba jngoh ïa phi sia khynnah rit, peit, peit, peit bi. Ale pynkjeh, pynïarang ki khyllung. Ki bun hotels ha shane ma. Peit se. Kine dei ki hotels da. Bi. I'm so hungry. You want to do tattoo? Yeah. You want to do tattoo? Nga kwah bha de mynshuwa ban don tattoo. Shisha. Tang ba ki bym shah. De. De. Nangta. Balia. Te paralok mynta ngi la lap mo ïa ka restaurant kaba ban leit bam ma ngi mynta sngi ngi la wad naduh mynne hangne ka kut hangne ka location tang ba kane ne ka Nimtho. Kan ngan pyni phi. Kane kan. Ne Nimtho. Bi. Oi. Nangtai da la long ïa. Nangtai. Break rule bai. Ta wan. Break rule bai. Break rule se ek haba. Biang. Kini kan jaka kio. Hana se. Oh. Kio rasa kio. Hana kan. Bak mana phi mending apa mending. Kio nani. Chal, ngin kiew shajrong. Te paralok kata ngi la dep ban ïa order ïa ka bam ka jong ngi, ngi la order da ka Sikkim thali bad kawei thali bad dei. Te bad kawei dei ngin sa pyni phi. Surprise. Oh, surprise bad kane ka restaurant ka dei kaba special bad ba famous bha hangne hapoh Sikkim. Kaba dei jong ki traditional ma hangne. Bas ba ban ngan sa pyni phi ka surrounding hangne ka long traditional bha, long unique bha. Ngan sa pyni phi. Traditional hi mynta ka sngi. Lada ngi ïoh lad ni kitchen ruh ngin pyni. Ngan sa pyni phi ne surrounding long traditional bha, long unique, kyntiak bha. Pei paralok sdang sha na une. Ui ne mano ba tep ne u thlong ba dung kaba tai. Ih. Pei ka long kumto kai. Kumto pei ih. Surrounding. Pei shajrong lei kyntiak bha. Jai. Peit ne. Okay, shet um. Ih. Ih, long te pei. Te paralok ne kai, local rice beer drinks ma. Rice. Alright. Peit. Te da kum sa ni. This is the local here in Sikkim. 3 minute तक wait करना है, उसके बाद ये हम इस तरह से सिप लेना है। So we have to keep on giving. This is hot water. Hot water है ये, okay. ये मिनट है fermented. Okay. अभी मतलब खत्म हो गया तो फिर रिफिल भी कर सकते हैं। Okay. लेकिन अभी 10 मिनट तक wait करना है। ये local beer यहाँ पर। Okay, okay. Okay, thank you. Thank you so much. Ak te. Ye une dei fermented rice beer, dei rice beer kum jong sha Meghalaya jong ngi. Te u ong ap hadien 10 minit. Te da la dep ap hadien 10 minit. Theh, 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 theh. Kan da la hiar ne ka um shapoh, sa theh biang. Long kum ban shet rice beer. Alright. Best ha balei, best ha ïoh nong. Peit, peit. Ka thnam peit. Te thnam i. Ini tang 400 tyngka. But theh, theh, um refill shi refill ruh shah. La heh pat dei. La sdung bha. Kane dei tu jaka pdeng. Ka ong sa pdeng kiad Khasi. Oh, okay. Long. Best ha wa. Best bok dei. Chal, let's try. Na. La ap shuh. Chal, let's try na. Ap kein, are. Da ïa shuh. Ngi hap ban try namar ba mar shu em ha la ong ba chong ngi try kane. Namar ba katba ngi leit ha jong Naga ruh ngi la try. Te ngi la wan hangne ngi la try. Te sha na sha ruh. Te mynta ngin try sha ne. Peit te tang ngi ma. Ini hi makin mayu ingat ingat. Dau bertha na dau bilat. Ese. Aku apa lagi? Ni um sa. Da sliang um il dir na ne. Tu, te mynta ngin ïa mar noh ne mo dos. U heh pat la. Jrong. Jrong. Ta. Bang. Ma no ne. Bun ha dei. Khlem sep ei. Ïoh ktha ne kine. Tha. Oh, pat jui sa ma. Ti i. Leh bha ïa khuid. Shim shuh sa kawei. Ngam kwah te khuid phi. Peit ka lad lut ka tum tan. Peit, peit, peit. Ta. Shuh. Ta. Ta pynïeng, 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 pynïeng. Dang sdang, dang strong, hitu, hitu. Pynda ïohi te ale hajan se ngin ïa pyni. Ama. Ta. Finally. Thali beach. Okay, thank you. This Sikkim is pork. That's pork. Okay. Wow. Thank you. Te paralok, ne dei doh sniang thali jong Sikkim, peit jingibang seh. Wow, ma bi. Ne dei veg. Namar balei ibang ha veg. Peit i ija, jingskuin. Te kane ar namta ar ngut ngin ïa lah bam hi bi. Lah. Lah mo. Ta. Ta. Bi tai kena ki. Te mynta ngin ïa mes noh ine ka bam. Peit, ma sham ne ma. Sikkim thali. Ki ong world famous Sikkim thali dei hangne ma bi. Hooid. An ma sum ne. Itu. U shana dai. Shana dai. Ni jingibang. Bad ine in bam ar pliang. In bam ar pliang. Bad ine i bingto ne i tingmo ne kynmaw shrang ruh. Ngam sa pyndep ine ka dia. Te i ba i jong nga ali. Theh biang ruh bibi. Ali sing ine bam noh wan. Pise ine te bartender i da da. To kan ibang ha. Wow. Itu ïohi i u pher rong, mane u dei da ka um mynta u la pher rong. Let's go. Come and eat together. Oh, you're missing me. Yes. Okay. Okay. Top. La i hun shaw. Jhur ïohi phi ïoh. Nga ïoh u tyrsu. Tu la wan da shu shu. Une u soh thaliem. U phan, tungtap. Une u muli. Une u piat ba khleh lang bad ki jhur jingam. Kine ki greens. Salads. Ibang hadei. Pise u la ïa ai jas bun ha. Bibi. Khun dok snem. Bang ha. Bang kan, tu khun hadei. Da ai sa ka ghee lei. Oh. Hai. Haja. Don ghee kan ïa. Combine Nepal. Oh, don. Te paralok, katto ngi la dep ban ïa mih na tu na poh jaka bam bad ka bam ruh ka long kaba thias bha mo, ba shngiam bha. Te phi la ïohi hi shadien jong ngi la khang lut ki dukan baroh khoit. Namar shane 10 baje thik ki la khang. Um tam um duna. Hooid, te mynta ngi ruh ngin leit noh shapoh sha jaka sah ka jong ngi. Bad ngin rest noh. Te namar ba ngi khlem ïoh ban rest bha mo. Thied bad ka soft. Hei, la khang lut de? La khang lut. Te paralok, tang katto ngi la poi hapoh kamra, tang ngin ïa rest noh namar ba lashai ka sngi ngim pat plan re ngin leit shano. Te sa peit ïa kaei kaban Ka video kaba ngin sa pyllait lashai ka sngi mo. Te paralok tang kato ka video ngin pynkut noh hangne bad ngin sa ïakynduh biang phi baroh ha next video ban sa wan bad sa ba sa like, share bad subscribe. Ma phi pat subscribe, te subscribe noh, wot, wot, wot. Khnang ba phin ïohi ki content, ki video kiba itynnad, itynnad ne poh Gangtok, poh Sikkim. Ba ngin ki jaka kiba pher, ba pher mo hangne. Ngin pyni katba ngi lah ei. Na bynta ka jong phi. Khnang ba ka video ruh kan long kaba itynnad, kan long ka. Khnang ba phi sha ruh phin long lang kumba phin ïa feel lang kumba phi lai poi lang bad ngi shane shapoh Gangtok shapoh Sikkim. Te tang kata hi ngin ym pynheh nia shuh. Ngan ym heh nia shuh namar ba nga la samthiah la kwah rest palat te tang kata hi bye bye, good night.